Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Fredo Dis Kharkongor bad Roswell Marchiang. Duwai ruh na ka bynta Jam Shaprang Dkhar, ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Emmanuel Marwei. Shisien jingrwai Mass Bakhuid nombar 59. To don ryngkat leh, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pop pyrshah ïa me. To dem sha ngi ko Trai, sha shkor ka jingpyrta, wat ym kyntait lypa ba wan ki pop ban phla ki kpa jong ngi hyndai. Ïa me ki ïa pyrshah, ka pop da sang byllai, ban ïew ïa ki ngim lah. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pop pyrshah ïa me. To ngin sngewnguh ïa U Trai, to ngin aiti ïa ka jingthmu jong ngi, ka jingangnud jong ngi baroh ha U Trai ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka ri Ukraine bad Russia, ba kan don ka jingsuk ka jingïatylli hapdeng jong ki. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba dap pynkhreh na ka bynta kane ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, kiba wan shim bynta, U Trai un nang leh kham phylla halor jong ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ïa ki por ba ngi sngewtlot ha ka jingngeit, haba wan ka jingngeit, haba wan ka eriong erngit, bunsien ngi kyllon. Ngi ïehnoh ïa U Blei laiwei, bad ngi leit mane ïa ki blei thaw. Bad ngim treh ban pdiang pura ïa U Jisu. Bunsien ngi leh pop. Ngi ngop ha ka jingawria, ka jingbrai, haba ngi khlad ïa U Jisu. To ngin nang sangeh shipor ban pan map na ka bynta baroh ki jingduna jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi la bakla ha ka jingim jong ngi. Ngi la leh pop pyrshah ïa me. Map ïa ngi, sait kut ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u man, ko Khrist u wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u man, ko Khrist u wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet ba ngin ïoh roi ha ka jingngeit bad ka jingshakri bahok ïa U Trai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ïa baroh ki phadar kiba wan ban sngap lad pop, ïa ki phadar kiba kin ïa mass, kiba ïalap, kiba rwai, kiba them, ïa baroh ki paid kiba wan, kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar. To don lem ko Trai bad kito kiba wan kyrpad ha khmat jong me. Bad to peit ïeit ïa kito kiba buh ïa la ka jingkyrmen. Ba ka jingisynei jong me, ba ynda la pynkhuid ïa ki na ka jingngeit jong ki pop, kin ïaineh ha ka jingim kaba khuid. Bad ba yn pynlong ïa ki ki nongïoh pateng ïa ka jingkular jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na kitab Genesis. Te u Abram u la dem ngon haduh khyndew, bad U Blei u la ong ha u: Ha khmih, ka jutang jong nga bad phi ka long ba phin sa long u kpa jong u paid byllienbah. Ka kyrteng jong phi kan ym long shuh Abram, hynrei ka kyrteng jong phi kan sa long Abraham. Naba nga la pynlong ïa phi u kpa jong u paid byllienbah. Ngan sa pynroi parum pareh ïa phi. Ngan sa pynmih ki jaitbynriew na phi, bad ki syiem ruh kin sa mih na phi. Ngan pynskhem ïa ka jutang jong nga hapdeng jong nga bad phi, bad ki khun ki ksiew jong phi pateng la pateng. Ka jutang kaba neh junom, ba ngan long U Blei jong phi, u jong phi, bad jong ki khun ki ksiew hadien jong phi. Te ngan ai ha phi, bad ha ki khun ki ksiew jong phi hadien jong phi, ïa ka ri ba phi shong basa, ka ri Kanaan baroh kawei, ba phin ïoh duh ïoh dam, nga pat ngan long U Blei jong ki. Te U Blei u la ong ha u Abraham, ma phi pat phin sa rakhe ïa ka jutang jong nga, ma phi bad ki khun ki ksiew jong phi hadien jong phi pateng la pateng. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ngin shim na ka Salm 105, number 795. Blei Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. Hato ainguh ïa U Trai Kynrad, kyntiew kyrteng jong u. Kynmaw hapdeng ki jaitbynriew ïa ki kam ba jong u. Ïa la pynbna ki kam phylla la jingïaroh U Trai. To sngew sarong bad to lehkmen ïa kiba ïeit U Trai. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. To da pyrkhat ka bor U Trai, to wad ka khmat jong u. To ïai kynmaw ki kam phylla, ki rai bishar jong u. Khun Abraham, ko khun Jakob, iba la jied U Blei. U long ma u U Trai jong ngi, u nongbishar kyrteng. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ngin ïaid ban sngap ka gospel jong u. Nga long ka jingmihpat bad ka jingim, ong U Trai, uta uba im bad ba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ngin ïaid ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Shisha shisha nga ong ha phi, jar uba kohnguh ïa ka ktien jong nga, un ym ïap lano lano ruh. Ki Jiw ki la ong ha u, mynta te ngi tip shai kdar ba me shong suid. U Abraham u la ïap, ki nongïathuhlypa ruh ki la ïap, pynban me ong hana, jar uba kohnguh ïa ka ktien jong nga, un ym ïap. U pa jong ngi u Abraham u la ïap, hato kam khraw ma me ban ïa u Abraham? U pa jong ngi bad ki nongïathuhlypa ruh ki la ïap. Me Trai, me dei uei? U Jisu u la jubab, ban dang nga wad burom ïa lade, ka burom jong nga kan ym shong dor ei ei. Uba ai burom ïa nga u long u Pa jong nga, uta ïa uba phi kham hana U Blei jong phi. Hynrei phim ithuh ïa u. Nga te nga ithuh ïa u. Bad lada ngan ong ha ba ngam ithuh ïa u, ngan da long uba shukor kum ma phi. Hooid, nga ithuh ïa u, bad nga kohnguh ïa ka ktien jong u. U pa jong phi, u Abraham, u la thrang hir hir ban dup ïohi ïa ka sngi jong nga. U la ïohi bad u la kmen. Ki Jiw ki la ong ha u, mem pat dap 50 snem ka rta, bad me la ïohi ïa u Abraham? U Jisu u la phai ktien, shisha shisha nga ong ha phi, shuwa ban kha ïa u Abraham, nga long. Ki la kharmaw ban kawang ïa u. Hynrei u Jisu u la buhrieh ïa lade bad u la mih na ka templ. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka jingpule na ka kitab Genesis phi ïohsngew ïa ka jingkular jong U Blei ïa u Abraham. Bad U Blei u la kular ïa u Abraham ba un sa long u kpa jong ki jaitbynriew. U kpa jong ki jaitbynriew ba la jied. Bad ngi tip U Blei u la ïalam ïa u Abraham da kaba kular ïa u ba un kylla long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu ïa baroh. Bad ha kata ka jingïakren jong U Blei bad u Abraham, U Blei u pyndem mai ïa ka jingkular jong u. U pyndem mai ïa ka jingïadei jong u bad u Abraham. Haba U Blei u la pyndem mai ïa ka jingkular, haba U Blei u la teh ïa ka jutang bad u Abraham, U Blei u dang kular ïa u ba pynïoh burom. Bad ngi tip, U Blei u la teh ïa ka jutang lai sien bad u Abraham. Kaba nyngkong haba u la khot ïa u na ka thaiñ Ur, na ka shnong Ur, na ka ri Ur, ban mih noh bad ban leit sha ka ri ba un sa kular. Kane ka long ka jutang kaba U Blei, jutang ba nyngkong kaba U Blei u la teh bad u Abraham. Jutang ba ar kaba ngi lah ban ïohi ka long ha ka lynnong kaba 15. Haba U Blei u la pynïohthiah ïa u bad u la pdiang ïa ka jingkñia jong u Abraham. Ka jutang ba lai kaba U Blei u la teh bad u Abraham ka long ïa kane, ïa ka jingoht sher bad ka jingpyndem mai ïa ka jingkular bad u Abraham. Ha kane ka jingkular kaba lai bad kane ka jutang kaba lai, U Blei u la leh ei ei kaba kyrpang ha ka jingim jong u Abraham. Ïa kaba u la leh kyrpang ka long u la pynkylla ïa ka kyrteng jong u. Shuwa ban khot ïa u, ïa ka kyrteng jong u ka long Abram. Na ka kyrteng Abram, U Blei u la bynrap sa kawei pat ka dak bad u la khot ïa u Abraham. Bad Abram ka long ka kyrteng jong u kpa u bym don khun. Abram u long ka dak ka shin jong u kpa bym treikam, u kpa u bym don burom, u kpa um don khun, useless father. Haba U Blei u la ai ha u ïa ka kyrteng ba thymmai Abraham, u long u kpa ba don burom. Bad u long u kpa ba don khun. Bad u long u kpa ba don khun kat ki khlur ha bneng bad kat ki shyiap ha duriaw. Bad u kylla long u kpa jong ki jaitbynriew. U Abraham u la ïoh ïa ka burom na U Blei. Ïa ka kyrteng Abraham ka long ka kyrteng jong ba wan na U Blei. Bad ko hynmen ko para, kaei kaba ngi dei ban sngewthuh hangne, haba U Blei u la khot ïa u Abraham, U Blei u la ong, naduh mynta nga long U Trai jong phi. Nga long U Trai jong phi ko Abraham. Bad nga long u kpa jong phi, namar ngi tip mano ba ai kyrteng ïa ki khun ka dei ban long u kpa. Katkum ka ktien U Blei, katkum ka dustur jong ki briew, ki dei u kpa jong ki ïing ki sem u ban ai kyrteng ïa u khun. Ngi tip haba la kha ïa u Ïoannis Baptis, baroh ki kur ki la phai sha u Sakaria ban ong, kaei ka kyrteng jong u khun? Bad u Sakaria u la thoh ha ki mawlyngkien ïap ba ka kyrteng jong u dei ban long Ïoannis. Ba dei ka dustur ban ai kyrteng da u pa. Hangne U Blei u ai kyrteng ïa u Abraham, kaba mut U Blei u long u pa jong u Abraham, U Blei u long u Trai jong u Abraham, U Blei u long Kynrad jong u Abraham, bad u Abraham un ïaid ïa ka lynti jong U Blei. U Abraham un ïaid ïa ka lynti jong ka jingkyrkhu. U Abraham un wad ïa ka tyllong jong ka jingaiei na U Blei. Ko hynmen ko para, ka kyrteng kaba ai U Blei ka long ka kyrteng kaba kyrkhu. Lyngba ka baptisma jong ngi, haba U Blei u la ai ka kyrteng ïa ngi iwei pa iwei, bad ba la pynshlei ïa ngi da ka baptisma, ngi kylla long u khun jong U Blei, bad U Blei u long Kynrad jong ngi. U Jisu u long Kynrad jong ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw ngi khot ïa lade Khristan. Kaba mut ngi long ki khun jong U Blei, ngi long ki khun jong U Khrist, bad U Trai jong ngi u dei U Khrist. U Kynrad jong ngi u dei U Khrist. Lada U Jisu u long u Kynrad jong ngi, ngi hap ban ïaid bad u, bad ngi dei ban kohnguh ïa u. Nangta ter ter ko hynmen ko para, haba ngi puson na ka gospel, ka don ka jingïatai nia bad U Jisu bad ki Jiw, kaba ïadei bad u Abraham, kaba ïadei bad ka jingkren khana shaphang Abraham. Bad U Jisu u ong, nga don shuwa ïa u Abraham. Kaba mut, mano ba long Trai jong u Abraham? Ba dei U Jisu. Mano ba long Kynrad jong u Abraham? Ba dei U Jisu. Bad U Jisu u ong, nga long shuwa ïa u Abraham. Bad ki Jiw ki la kylli, phim pat dap wat 50 snem, mynta phi ong phi long u pa jong u Abraham, ïa uba ngi kheiñ ba long u pa jong ngi. Kumno ka lah ban long? Namar balei? Ki Jiw kim shym la ïohmad ïa ka burom jong U Jisu. Ki Jiw kim shym la ïohi ïa ka burom jong U Jisu, kaba U Blei u la ai ha ki. Ban ïohi ïa ka burom jong U Jisu, ngi dei ban shahshkor ïa U Blei. Bad U Jisu u la ïoh burom lyngba ka jingshah shitom jong u. U Blei u la kyntiew burom ïa u lyngba ka jingpdiang ïa ka mon bad ka saiñdur jong U Blei U Kpa. Ki Jiw pat kim pat sngewthuh ïa kane ka burom. Ki la peit ïa U Jisu kum u briew. Ki la ïohi ha U Jisu tang ka jinglong briew. Bad kim shym la lah ban ïaid palat ïa ka jinglong briew jong U Jisu, ban ïohi ïa ka jinglong U Blei ha u. Namar ba kim shym la lah ban ïohi ïa ka jinglong U Blei ha u, ki la sahkut ha ka jingdum. Bad U Jisu u la kren shaphang kane ka bynta kham kor. Bad u la ong, shisha shisha nga ong ha phi, jar ba kohnguh ïa ka ktien un ym ïap lano lano ruh. Hangne U Jisu u la kren ïa ka jinghikai kaba kongsan eh. Ïa ka jingkohnguh ïa U Jisu ka long ka jingailad ïa ngi ban lait na ka pop, ban lait na ka jingdum, ban lait na ka jingïap. Hynrei ki Jiw bapli kim shym la lah ban sngewthuh, kim shym la lah ban pdiang ïa kane ka burom ha ka jingim jong ki. Ma ngi pat ngi long kiba kumno? U Blei u la ai ïa ka kyrteng, kumba U Blei u la ai ïa ka kyrteng ha u Abraham. U la pynlong trai ïa u. Mynta ïa ngi ruh kumjuh. Hynrei bunsien ko hynmen ko para, kaei kaba pynsngewsih ïa ngi? Kaei kaba pynjynjar ïa ngi? Kaei ka daw ngi ngop shi ngop ha ka jingjynjar? Dei namar ba ngim shym la sngewthuh ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Namar ba ngim peit ïa U Jisu ba long u Kynrad jong ka jingim jong ngi. Ngim pat don jingngeit ba U Jisu u don ka bor ban pyllait lut ïa ngi na ka jingïap, na ka jingtim jong ka pop. Ngim pat don ka jingngeit bad ka jingngeit ba U Jisu u lah ban kyrkhu ïa ngi na baroh ki jingma sawdong jong ngi. Ngim pat don ka jingngeit ban sngewthuh ba U Jisu u lah ban pyllait lut ïa ngi na ki sang baroh kaba don ha ka mynsiem jong ngi. Haba don ka jingeh, wat ma ngi ki Khristan, ngi rai kumno, ngi leit kñia. Ha kine ki sngi, nga dang ïatai nia bad kawei ka ïing ka sem. Namar u khun u la shong sang, ki kwah ban leit kñia, ban lait na ka sang. Bad nga la dom ïa ka kmie, balei, kat Katholik ma phi ruh, phi mut ban leh kane ka kam. Phin ym ïoh jingkyrkhu. Phin sa wanrah jingtim halor jong phi. Hynrei ma ki pat te kim sngewthuh. Nga sngewsih. Haduh katno ma ngi ki khun Katholik ngi kohnguh ïa ka sur jong ka pyrthei ban ïa ka sur jong U Blei. Balei mo ïa ngi ka long kaba eh ban shahshkor ïa ka ktien U Blei? Balei pat ngi kloi ban shahshkor ïa ka sur jong u bymman? Ko hynmen ko para, ka jingkñia kaba U Jisu u la kñia halor u lum Kalbari ka don ka bor ban pyllait luid ïa ngi na baroh jait ki sang. Ngi dei ban ngeit, ngi dei ban ïeit ïa U Jisu. Namar ka snam jong U Jisu ka sait khuid ïa ngi na baroh jait ki sang. Haba don ka jingeh, wat nym mareh sha ki nongkñia, wat nym pynjaw ummat ïa U Jisu. Pynban kdup ïa U Jisu haba phi don ka jingeh, haba phi don ka jingshitom, haba phi don ki sang, haba phi don bun jait ki jingeh. Kdup ïa U Jisu ba un sait khuid ïa phi na ki sang baroh, na ki pop baroh, na ki jingjynjar baroh. Phin ym donkam ban leit sha kino kino ki nongkñia. Duwai ba U Trai un wanrah ha ngi ïa kane ka jingsngewthuh. Namar ngi don ka kyrteng jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. Ngi don ka kyrteng jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Da kaba pdiang ïa ka kyrteng jong U Blei, wat nym pynsngewsih ïa U Blei. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa ka jingeh ba bun jong ngi. Pynkhuid ïa ngi na ki pop, pynkhuid ïa ngi na ki jingsniew, pynkhuid ïa ngi na ka jingngeit bieit. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Nombar 366. To To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit sngewbha ko Trai ngi kyrpad, ïa kine ki jingtyrwa kñia, ba kin myntoi ïa ka jingkylla kaba mut jong ngi, bad ruh ïa ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la mon ba da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka nguh ka dem ban pynduh bor ïa ka pop ka jingsarong. Bad da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi ngin lah ban pyrtuh bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien bad ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana kynhun, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana kynhun, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa baroh ka jingtlot jong ngi sha U Trai ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi, un nang pynkoit pynkhiah ïa ngi, un nang pyllaitluid ïa ngi na baroh jait ki jingsniew. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, To pynkhoi pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men dang wan, haduh ba men dang wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïam ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingim ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Duwai kyrpang ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, na ka bynta ki father, na ka bynta ki nongïalap, na ka bynta ki nongtem ki nongrwai, na ka bynta baroh ki khun kiba wan na jan bad na jngai, da kaba thrang ïa U Jisu ba kin ïoh jingkylla kaba mut, ba kin ïoh jingaiei, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah da ka jingisynei ka jong U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kitnok ki pop ka pyrthei, to ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun Langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba sngewbha ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko Lord jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, nga mareh shisha. A Blei u sim jong nga. Ko Trai Jisu, ngi mane ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi shakri ïa me, ngi pynthymmai ka jingïaleh jong bad me ha kane ka Eukharist bakhuid. Pynthymmai ïa ngi ko Jisu, pynthymmai ka kyrteng jong ngi. Pynlong ïa ngi ki khun kiba seisoh. Pynlong ïa ngi ki khun kiba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Pynlong ïa ngi ki khun kiba kohnguh lynter ïa me. Pynlong ïa ngi ki khun kiba la ïaduh na ki pop, na ki jingshitom, na ki jingpang, na ki jingshitom, na ki jingshitom ba bun jait. Pyllait lut ïa ngi na ki jingjynjar jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki jingsngewsih jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki jingkordit jong ka pop na ka jingim jong ngi. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kha. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba thiah phah ha ki hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun jong me kiba thiah ha ïing, kiba pang, kiba shitom. Ai bor ïa ngi Jisu. Pynlong ïa ngi ki khun kiba la ïaduh, ba ngin pdiang pura ïa me ha ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ynda la bsah ïa ngi da ka jingai ba pyllait im, ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba da kane hi ka sakramen, da kaba me bsah ïa ngi ha kane ka pyrthei, men pynlong ïa ngi ki nongïabynta lem ha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To isynei ïa ki paid jong me ko Trai ngi kyrpad, kumba na ka sngi sha ka sngi ki kyndait ïa ka bym pynsngewbha ïa me, yn pyndap ïa ki pynban da ka jingkmen ha ki hukum jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 55. A Jisu halor diengphna, me la ïeng namar jong nga. A katno me ïeit ïa nga, me la shah haduh katta. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist, ym junom. Amen.